meghalayapost.news. Ka party Voice of the People Party mynta ka sngi, ha ka jingïalam jong President ba rangbah u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ki la leit ban jurip kynsan kynsan ïa ka Conservation Training Institute, CTI, kaba don ha Byrnihat, na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingthmu ba sop sop ka sorkar ban pynkylla noh sha ka industrial area bad ban pynkynriah noh ïa katei ka office treikam sha Mawkynrew. Ha kane ka jingleit jurip la ïadon lang katlang da u MLA ka Mawlai u Bah Brightstar Marbaniang, u MLA ka Mawryngkneng u Bah Heavingstone Kharpran, ryngkat ka jingdon lang kiwei kiwei ki nongïalam ka VPP party. Ha kane ka jingleit jurip, ha ka jingïalam Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ki la leit ban jurip kylleng ki jaka treikam bad ruh ki sawdong sawkun katei ka CTI ban wad bniah halor ka jinglong jingman katei ka jaka sorkar ba hap hapoh ka jingpeit ka tnat Soil and Water Conservation jong ka sorkar Meghalaya. Kumba la pynpaw da u Bah Ardent haba kren sha ki lad pathai khubor, la ong ba ka party VPP horkit hordang kan ym ailad ban pynkylla ïa katei ka jaka sha ka industrial area, ba lada ka sorkar ka leh da ka bor, ka party VPP ryngkat ki paidbah ruh kin hap ban pyni da ka bor. U la ïathuh ruh ba ka party ka la dep ruh ban ai da ka jingthoh sha ka sorkar ban pyrshah halor kane ka jingthmu ba haduh mynta kam pat ïoh ïa ka jubab, bad ruh na ka liang jong u kum u MLA u la dep ban kren ha ïing dorbar thaw aiñ ka sorkar ban pyrshah, bad kumba long haduh mynta kim pat ïoh satia kano kano ka jubab. Ka khubor ba shai ba ka party VPP ka la pynpaw kan ïeng pyrshah bad da lei lei kan ym ailad ïa katei ka CTI ba kan pynkylla long kata ka industrial area, bad ka VPP kan ïeng pyrshah lada dei da kano kano ka lynti, la pynpaw u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ngi uwei na ki nongïalam ka jing hangne, kane ka dong ka them hangne, ba mynta ka sngi ngin shu don ka jingkynduh lang. Balei ngi kwah ban ïakynduh lang bad phi ki paidbah jong kane ka shnong hangne? Namar ka long ba hadien ba ngi la kren sha ka sorkar, ngi la ïoh jingtip ba ka sorkar ka don ka jingthmu ban pynkylla noh ïa kane ka CTI, kane ka Conservation Training Institute, sha kata ka industrial park lane ban seng noh da ki karkhana hangne. Te kum ka party ngi la ai ka jingthoh sha ka sorkar ba ngi pyrshah ïa kata, namar ba kan ktah ïa ka mariang, mo, khamtam ïa kane ka shnong Byrnihat kaba don lypa pdeng ka jingshit kyrang bad kaba la dei lypa kata ka shnong kaba jakhlia tam ha ri India. Ngi kwah ban ïeng pyrshah, ngi la ai ka jingthoh, sorkar kam sngap. Nangta nga la kren hapoh assembly, bad hapoh assembly ka sorkar ka ong em, ngi dang shu ïa pyrshang ban ïa kren, ban ïa twad jingmut. Hynrei ngi ïoh khubor pat ba ka sorkar i kumba ka don ka jingthmu barieh ban leh jar jar ban pynkylla jubor ïa katai. Te na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam, ma nga, Bah Bright MLA jong ka Mawlai, Bah Heaving MLA jong ka Mawryngkneng, lem bad kine ki nongïalam kiba bun, ngi wan ban peit da la ka jong ka khmat ïa kata ka jaka. Te hadien ba ngi la ïohi ïa kata ka jaka, la nang pynskhem shuh shuh ïa ka jingmut ka jong ngi ba ngim dei ban ailad ba ka sorkar kan pynkylla jubor ïa katai ka CTI, kata ka khlaw kaba rben kumba 200 ekar ka don kata ka khlaw. Ngi ïoh ïa ka lyer kaba khuid, ngin dang ïoh nangtai. Bad kan long ka jingpyntngen. Te lada ngi kum ki paidbah ngi shu shah beit ba ka sorkar kan leh kaba mon, nga sngew ba ka jingeh, ka jingjot, ka jingjynjar kan wan lap ïa ngi ha ki sngi ki snem ki ban wan. Te nga shu kwah ban ïakynduh, te ngam da poi pyrkhat ba kan dei ka jinglang paidbah kaba heh, mo, shi sngi shi sngi shu ong. Ka mut ban ai jingtip lypa ïa phi ki paidbah nongshong shnong hangne, ban kyntu lypa ba ngi dei ban long kiba pynkhreh. Lada donkam ban ïakhih, ngin ïakhih tngeh ban pyrshah ïa ka sorkar. Kata ka dei ba ngi kwah ma ngi. Ngim dei ban, lada ka kwah ban thaw karkhana, balei kam leit lypa kita ki jaka kiba la don? Katno tylli kita ki karkhana hangtai kiba ka sorkar ka ai jaka ïa kita kiwei ki bym dei na ka jaitbynriew jong ngi? Shano kata ka jingmyntoi ïa ngi trai muluk trai jaka? Ka dei ne ym dei? Namar kata ngim dei ban shu shah ba kane ka sorkar kan leh kaba mon. Te ka jingkyntu ka jong ngi ïa phi ki paidbah ka long kaba sngewtynnat. Ka ai mynsiem ïa ngi. Mar shu ong ba kan don kata ka jingïalang khlem pat tang mynnin ïa phi dang ïa tip mo. Katne phi lei mih. Ngi dei ban long kumne kum ki sipai kiban ïada ïa ka jaitbynriew. Lada ka donkam ïa ngi ban mih ha kano kano por ngi dei ban long kiba pynkhreh. Namar lada ngim ïada ïa kane ma ngi, ïa kane ka khlaw kaba don hangne kaba 200 ekar tam tang jong ka soil, ka don sa jong ka horticulture, ka mut ka sorkar jong ngi, kine ki nongïalam jong ngi kim don ka jingkitkhlieh ïa u paidbah. Kim pyrkhat kumno ngi ngin im, kim pyrkhat kumno ban pyntngen ïa ka mariang. Nga hapoh assembly nga dang kren ba ka jingdawa jong ka por ka long ba ngi dei ban pynkhlaiñ ïa ka jingjrangam, khnang ba ngin dang ïoh shisien pat mo ïa kata ka jingim kum ki briew, ka jingim kaba tngen. Ka umbam ka umdih shano, ka lyer kaba khuid shano. Ngin shu pom ba thar lut lada ka sorkar ka thmu ban pynkylla industrial park ïa kane, lada ngi shah kan ym sah kane ka jingjrangam bad kan ym long ban pynlong industry ban seng ïa ka karkhana, ngi hap pynmadan shuwa ïa kane baroh kawei. Mut don ma phi, kan don ka jingma kaba khraw. Kum ki nongshong shnong ngi kwah namar kata ka daw ban kyntu ba lada ka sorkar ka mut ban ïaid shakhmat, ngin mih beit shakhmat ban ïaleh pyrshah. Ka dei ne ym dei ne? Ngin ym ailad da lei lei. Te kata ka dei kaba nga shu kwah. Ha ka jingshisha nga dang kwah ban shu ïakynduh ban shu ïakren ïasyllok kumto. Te ka don ka jingsngewthuh bakla lehse bad kine ki briew ka jong ngi ba kin ym mut beit ba ngin wan pynlong public meeting. Te khublei shibun ïa kane ka por ka jong phi, khublei shi hajar nguh. Bad kumba phi la ai ka jingkyrshan ka jingshaniah ïa ngi, ngin nang ïa ïaid ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin ym ailad ban pynjot ïa kane ka ri ka jong ngi. Bad kumba ngi thrang hi ba ngi da khmih lynti ba kan poi ka por ba ngin ïoh ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar ha ka ri ka jong ngi, ba ngin thaw dur thymmai biang pat ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngi donkam ban ïeng skhem. Kata kum ki paidbah phim dei ban shah ïalam bakla. Kum ki nongïalam bad kum kita kiba la mih shakhmat ban ai ka jingshakri, ngin ym shong thait. Lehse ka sorkar ka mut ba ngi shu kren, ngi shu ai jingthoh. Kam patiaw, kam kheiñ kor ïa kata ka jingthoh jong ngi. Ban hapoh kren hapoh assembly ki ong em ngi shu ïa twad jingmut. Hynrei ngi sngewthuh nangne nangtai ba ka don hi ka jingpyrshang sop sop kumno ban shu leh da ka bor bad kynsan kynsan, lehse ban pynkylla lane ban shim noh ïa kane ka jaka. Mynta ka sngi ngi la jied khnang ban wan ban jngoh da la ka jong ka khmat. Mar hadien ba ngi la ïohi lyngba ki lad pathai khubor ba ka sorkar MDA ka la thmu ban pynkylla ïa kane ka jaka hangne sha ki industrial park. Te ka party ka la ai ka jingthoh sha ka sorkar, ba ngi pynpaw ïa ka jingpyrshah bad ba ki dei ban tyngkai ïa kane ka jaka, khamtam ha kaba ïadei bad hangne haba ngi phai sha ka jinglong jingman jong ka mariang hangne hapoh Byrnihat. Te ynda ngi la ai ka jingthoh, te ka sorkar kumba ka long kam shym la jubab ïa ka jingthoh. Te hynrei ha kane ka assembly kaba la dep, ngi la rah biang ïa kane ka mat, ngi la ïatai hapoh ka ïing dorbar thawaiñ. Bad kumba ka long hi u Deputy Chief Minister hi uba jubab, u pynpaw ba ka dang long dang ka jingïakren kaba long initial stage ba ngi dang ïakren, kam pat don ka rai. Te na ka liang ka jong ngi ngi la shu sngap shuwa kumto ha ryngkat ka jingpeit pyrman bad pynnep ïa ki shkor, pynnep ïa ki shkor ki jong ngi ïa ka jingthmu jong ka sorkar. Hynrei katba nang mih ki sngi, katba nang mih ki sngi, ngi ïoh ïa ki khubor kumba ka sorkar kan ïaid shakhmat ban pynkylla ïa kane ka jaka, ban shim noh ïa kane ka jaka, ban aiti, bad ban bthah ïa ka Soil, mo, and Conservation Department ban aiti noh ïa kane ka jaka. Te kumba ka long haduh mynta ka sorkar ka i kumba ka leh buit tuh ban shu bthah da ka ktien. Kam pat don kano kano ka written official, mo, order na ka liang ka sorkar. Te ngi pat ngim hun ba ngin shu kut tang ha kaba kren lane ban ïa kren bad ka sorkar hapoh assembly bad kumjuh ruh ban ai jingthoh. Ngi kwah ban wan khnang ban peit ïa kane ka jaka ban i. Te mynta ka sngi la nang pynskhem shuh shuh ïa ka jingkut jingmut jong ngi ba ngin pyrshah beit triang ïa ka sorkar. Ngi la ïaid ïa kane ka jaka katto khyndiat mynta, ngi la ïoh ka jingtip bad ngi la i da ki khmat ruh kumno kane ka long. Te ngi sngew ngin ym lah ban ïapeiñ da lei lei ruh em ïa kane ka jaka bad ïa kita ki jingthmu jong ka sorkar ban seng ïa kita ki karkhana. Phi lah ban seng ïa ki karkhana sha kiwei pat ki jaka, hynrei ïa kane ka jaka dei ban ïeh kumba ka long bad dei ban kham pynbha ban pynjanai. Bad ngim dei ruh ban klet ba kane ka jaka ka la ai ka jingkyrkhu ïa kiba bun, mo, ki trainees kiba la ïoh, kiba la mih na kane ka training institute. Te kata ka dei ka khubor kaba ngi ngi kwah ban kren da kaba shai ba na ka liang ka jong ngi hi ngin ym ailad da lei lei ruh em ïa ka sorkar ba kan aiti ïa kane ka jaka lane ban pynkylla ïa kane ka jaka sha ka industrial park. Bad kumjuh ruh lada ka sorkar ka thmu ban ïaid beit shakhmat ban leh jubor ban ym pynsngap ïa ka jingpynsngew, ngi ruh kum ka party ngin ïeng beit ban ïa pyni lang da ka bor. MeghalayaPost.news.